trong cái chuyện gì ta bỏ mình xin khi không mắt trong thì cái ba bên bê Usni utapa ka jing fila Hinin ko ba nga iyo hi api Ka jing yet ka seo ya ka man sin jong Ka pagirang pet ya la Ka tanga sho jing ye ya ke Pilong ka jing kim mau ha ka jing im jong na Ka ler ka ba shai lin ba ka bird thai Ka wan ra iya ki ha ka lin pi jong na Ka jing pili ka min sim ka ba nga snow Ka pai sha pi khăn a kem tai ti nhìn con ba nga iyo hi api Ka jing yet ka seo ya ka man sin jong Ka pagirang pet ya la Ka tanga sho jing ye ya ke Pilong ka jing kin mau ha ka jing im jong na Ka jing im ba lo ka ba dang thâm mai Ha jing im jong a nga qua ba nhau tang tia Pi ka jing ye ka ban long bang om la ban gila Ha pi ba ro ka jing im jong a ka sho Hi nhìn con ba nga iyo hi api Ka jing ye ka seo ya ka man sim jong Ka pagirang pet ya la Ka tanga sho jing ye ya ke Pilong ka jing kin mau ha ka jing im jong na Ka jing ye ka ba ki ha ki nhìn con Cái ai này nghe kia shong cái ai cần scam Nó bơ cả tan tia nó ya pi shi xiên Hình gây ngà đón ta ta cứ chỉ cứ men bằng ai yo ya pi ở chính im cho nó Cái chính nghĩa cả ba kia hay nhìn con Cái ai này cái shong cái ai cần scam Nó bơ cả tan tia nó ya pi shi xiên Hình gây ngà đón ta ta cả chính cứ men bằng ai yo ya pi ở chính im cho nó Ka jing ye ka ba ki ha ki nhìn con